sngi burom jong ka diengphna. Na ka bynta jong ngi ki Katholik, ka sngi burom jong ka diengphna ka dei ka sngi kaba khraw haduh katta katta. Naba U Jisu u ïap halor ka diengphna ban pdiang la ka jong ka snam ban pynim ïa ngi uwei pa uwei, ban sait ïa ki pop ki san jong ngi baroh. Na kata ka daw, ma ngi haba ngi leh ïa ka dak ka diengphna, ngi leh suki jai. Namar ka dak ka diengphna ka beh ïa ki ksuid ki khrei, ka beh ïa ki jingpang jingshitom, ka beh ïa ka bor jong ka jingdum bad ka jingsniew baroh. U ksuid um nud re ban tur sha ka diengphna. Naba kat U Blei uba ïap halor ka diengphna na ka bynta jong ngi, bad u ksuid uba khlem ïap khlem leh ei ei ïa ngi, uba wan tang ban pynshoi, um don bor, u her krat 10 lum 10 wah. Bad U Jisu u long U Trai, U Blei, bad u jop ïa ka pyrthei baroh kawei. Te ha kane ka sngi, haba ngi leh ïa ka dak ka diengphna, ngin da leh suki jai. Bad ma ngi ki Katholik lei lei te ngi leh dak diengphna katno sien dep shi sngi. Khie thiah ngi la leh, dih sha step ngi la leh, nangta ban leh shong kali ban leh trei ruh ngi la leh dak diengphna biang. Nangta lehse da dih sha office la leh biang, da bam ja sngi la leh biang, te nangta dih sha miet la leh biang, bam ja miet leh biang, duwai thiah leh biang. Malu mala sha ki 10 sien. Tang ba lada shu leh shi leh dak diengphna, khlem da pynleit jingmut lehnohei. Namar ba ka bor jong bymman ka sa wan ka sa ong, me la klet te ïa U Blei. Me la klet te ïa ka diengphna kaba me leh, kaba pha la leh. Ha khlem kynmaw ba nga ïap halor ka diengphna. Te na kata ka daw bym don jingmyntoi ngi shu leh la ka leh. Kata ka daw sa shah kren beiñ ruh. Shish, ka Katholik kaweh skang. Te sha te leh. Kaweh skang re kumto. Tang nangne kut hangne hapoh khwah posh re. Khlem poi sha ba dei ban leh. Ha ka to kumba dei ban leh khlem poi. Te mynta ka sngi ba dei sngi burom ka diengphna, ngin ïaleh suki jai baroh shi sngi naduh ka mynsiem. Kyrpad ki volunteer kin plie lang baroh ar tylli ki jingkhang khnang kiba shong to kin ba ngin sdang ïa ka dak ka diengphna, ngin ïa rwai shuwa ïa itu i jingrwai Portland, iba ïa ai ka burom ïa U Trai Jisu ha kaba u ïap na ka bynta jong ngi. Shim ka sla kaba 61 na ka kot lynti bneng. Ngi ïa mane ïa U Khrist bad ngi pynlong burom ïa u, namar ba u la siewspah ïa ka pyrthei bad ïa ngi uwei pa uwei da ka diengphna bakhuid ka jong u, kaba u la ïap halor jong ka. Na kata ka daw ka dak ka diengphna ka long kaba kongsan bha na ka bynta jong ngi. To ngin ïa ïeng noh mynta suki jai bad ngin pynkyntang ïa lade na kane ka Trinity bakhuid, ka dak jong ka diengphna, ka dak jong ka jingjop. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, phi baroh. Ka jingïeit jong U Blei Kpa, U Blei Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid ka don ryngkat bad ngi mynne ka step, bad phi iwei pa iwei. Ha kaba mynne ka step U Blei u la phah ïa i Father Justin ban don sha ka khet jingphla. Kito kiba kwah ban leit sha ka jingphla, ïanguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkhot jong u sha ka jinglong riewniam. Arngut ki Sister Divine Mercy kim don bad ngi namar ki don ki kam bad kyrkieh jong ki sha Mother House sha Umbir. Hynrei U Blei pat u phah ïa ngi kine ki sister ban don ryngkat mynne ka sngi, ban wan sam communion lang bad ngi, ban duwai lang na ka bynta jong kiba pang ba shitom mynne ka sngi. Na ka bynta kane ngin ong lang, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ha kane ka step, kaba ngin nang ïaroh ïa U Blei uba ïai don ryngkat bad ngi ha ka balang bakhuid ka jong u. Dei ma u hi keiñ uba ong, ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Ngan tei ïa ka balang jong nga halor u mawsiang, bad ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Kaba bud U Jisu u pynbiang ïa ki jingdonkam jong ngi. U Jisu u la tip lypa shuwa ba ma ngi ngin donkam, ma u la da phah lypa ïa kita kiba dei ban ai ka jingïarap, kiba dei ban trei na ka bynta ka briew waiñ ka jong u. Ngi ai khublei ïa kine ki riewniam ki jong ngi, kiba long kiba kloi ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Te ha kane ka step ngin phai sha U Blei da kaba ngin sangeh shiphang ban khmih da la ka jong ka mynsiem, ba ngin long kiba bit ban shim bynta ha kane ka jingkñia bakhuid. La kaba 13 ka kot lynti bneng ba ngin ïa duwai lang. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, bad da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka jingïasyllok, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, ban da la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin pan map shuh shuh da kaba ngi rwai lang, Ko Trai to isynei. U Blei Kpa u la map, u la isynei ïa ngi, bad mynta da ka jingkmen ngin rwai lang burom ïa U Blei shajrong. 346. Ha kane ka taïew kaba 23 jong ka por lait jam kaba ngi pynkut noh mynta ka sngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei uba la siewspah ïa ngi ba la pynlong ïa ngi ki khun jong me da ka jingïap halor ka diengphna ban sait ïa ki pop ki sang jong ngi da kaba pdiar ïa la ka jong ka snam Blei ban jop ïa ka bor u ksuid u khrei. Nangba ma ngi baroh kiba ngeit ha me ngin ïoh mad ïa ka jinglaitluid ba shisha bad ïa ka nongpateng kaba neh junom. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. To ngin ïa shong. Na ka kitab Jingkheiñ. Ha kito ki sngi, ki paidbah ki la sngew lyngngoh lynti, bad ki paidbah ki la kren pyrshah ïa U Blei bad pyrshah ïa u Moses. Balei phi la wan ïalam noh ïa ngi na Ijipt ban ïap ha ri kynjah? Namar ba ym don jingbam bad ym don um satia, bad ngi la sngew jli ïa kane ka jingbam ka bym soh haw. Te U Trai u la phah ïa ki bseiñ ding hapdeng ki paidbah, bad ki la buh ïa ki paidbah haduh ba bun bah ki Israel ki la ïap. Kumta ki paidbah ki la ïawan sha u Moses bad ki la ong, ngi la leh pop namar ngi la kren pyrshah ïa U Trai bad ïa phi ruh. To duwai ha U Trai ba un weng noh ïa ki bseiñ na ngi. Kumta u Moses u la duwai na ka bynta ki paidbah. Bad U Trai u la ong ha u Moses, thaw uwei u bseiñ ding bad pynïeng ïa u kum ka nisan. Kat uba shah puh, u tang shu peit ïa u un im. Kumta u Moses u la thaw uwei u bseiñ lynnong bad u la pynïeng ïa u kum ka nisan. Bad lada u bseiñ u puh ïa uno uno u briew, un peit ïa uta u bseiñ lynnong bad un im. Ka ktien jong U Trai. ïa uba la don ha ka jinglong Blei. Um shym la ñiew ba ka jingïaryngkat bad U Blei ka long kaei kaei kaba yn kop sarong. Pynban la pynsuda ïa lade da kaba shim ïa ka dur jong u mraw, ba la kha ha ka dur ki briew. Bad u la don ha ka jinglong briew. U la pynrit ïa lade da kaba kohnguh haduh ka jingïap, bad ka jingïap halor ka diengphna keiñ. Na kane ka daw U Blei u la kyntiew ïa u, bad u la ai ha u ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh, bad ha ka kyrteng U Jisu ki khohsiew baroh ki la dem khrup, ka jong kiba ha bneng, ka jong kiba ha ka khyndew, bad jong kiba hapoh ka khyndew. Bad man la kylli un phla ba U Jisu Khrist u long U Trai, ha ka burom U Blei U Kpa. Ka ktien jong U Trai. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me, namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid ka jong me. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ha kata ka por U Jisu u la ong ha u Nikodemos, ym pat ju don uba leit kiew sha bneng, lai tang uta uba wan hiar na bneng, u Khun jong u briew. Bad kumba u Moses u la kyntiew ïa u bseiñ rnong ha ri kynjah, kumta ruh ïa u Khun u briew dei ban kyntiew, ba baroh uba ngeit ha u un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei, ba baroh kiba ngeit ha u kin ym ïap, hynrei kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Naba U Blei u la phah ïa u Khun sha ka pyrthei, ym ban pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ba ïa ka pyrthei yn dup pynlait im da u. Ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien ka Gospel kin shai ha ki pop jong ngi baroh. Ka sngi burom jong ka diengphna, ka dei ka sngi burom jong ngi iwei pa iwei. Ha kaba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban pynlait im ïa ngi da kaba pdiang ïa la ki jong ka snam Blei, da kaba shah sahnarphna bad kti bad kjat, da kaba shah pynphong da ki pansngiat shah, bad da kaba shah dung da u sum na ka krung ka jong u. Ka jingïap jong U Jisu halor ka diengphna ka dei ka jingkñia kaba kordor tam, kaba janai tam, kaba u ïap na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Hooid, don bun ki jingkñia ha ka pyrthei, kumba leh ki Hindu da ki blang, kumba leh ki Khasi da u syiar, ne da kino kino ki mrad, kumba leh ki Jiw, ki rah da ki mrad kiba 30 jait, 30 rukom, ban jingkñia na ka bynta ki pop ki sang jong u khun bynriew. Hynrei nga ong ïa phi ba ka jingkñia jong u Khun jong U Blei ka kham kordor ban ïa ki mrad baroh jong ka pyrthei. Da phi kñia lut da ki mrad jong ka pyrthei baroh na ka bynta ki pop ki sang ki jong ngi, nga ong ïa phi dang jop kane ka snam Blei. Naba U Jisu dei u Khun jong U Blei uba la wan sha kane ka pyrthei ban pynim bad ban pynlaitluid ïa ngi na ka bor jong ka pop. Ka ktien jong U Blei, Gospel u Ïoannis, mynta ka sngi ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei, ba baroh kiba ngeit ha u kin ym ïap, hynrei kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ki para Khristan ba ïeit, haba kat une U Blei u wan ban siewspah ïa phi bad ïa nga, ka dei ka jingkmen kaba khraw na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad ngi ong ruh ha ka rukom kaba kham kyrpang bha mynta ka sngi, namar ka dei ka jingkyntiew burom ïa ka diengphna ha kaba U Jisu u ïap mynta ka sngi. Man la ka por ngim ju da ong than, hynrei mynta sngi ngi ong naduh ka dohnud ïa U Blei ban ïaroh ïa ngi na ka bynta kane ka jingïap jong u Khun jong me halor ka diengphna, ym tang ban shu ïap, hynrei ban pynim ïa ngi, ban pynim ïa ka pyrthei, ban pyllait ïa ngi na ki pop kiba bun jong ka pyrthei bad jong ngi iwei pa iwei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. Bad ka jingwan jong U Jisu sha kane ka pyrthei ka la long ka jingwan kaba rit haduh katta katta. U Jisu haba la wan sha kane ka pyrthei, kum u khynnah um shym leit skul, kum u rangbah u khlem thoh kot, kum u rangbah u khlem don la ka ïing ka sem kumba ïadon ma phi, ïadon ma ngi baroh lang. U Jisu ka jinglong rangbah jong u, u khlem ïoh re ban shong aeroplane, shong kali kumba ïa shong ma ngi. U shu shong ha ita i kada iba kit ïa u ban leit sha Jerusalem. Bad u ïaid da ka kjat barabor ba ki ong ba u la ïaid tang hapoh 200 mail ka jingïaid jong u. Naduh ba la kha ïa u haduh ba un da ïap tang 200 mail u la ïaid. Sawdong kato ka jaka kaba la kha ïa u, kaba ki briew mynta ki shait leh jngoh, shait ïaid pilgrim shata shapoh Holy Land. U Jisu ka jinglong jong u kum u briew u la long uba rit. Bad ki briew ki kren beiñ ïa u. Baroh baroh ki nongseng shar, ki Pharisi, ki Sadusi, ki stad ai na kito ki por, ki la kynthoh jur ïa u. Namar ka jinghikai jong u ka long kaba pher. Ka jinghikai jong u kaba kim sngew ïahap jingmut. Naba u kren beiñ ïa kito kiba arsap. U kren beiñ ïa kito kiba kwah ïa ki jaka kiba paw. U kren beiñ ïa kito kiba kwah ïa ki jingkhublei jong ki briew. Bad ki sngew ïa pyrshah jur ïa u. Ba dei na kane ka daw ba kata ka Isih jong ki ïa U Jisu ka la pynlong haduh ba kin sa sahnarphna noh ïa u. Bad ynda la sahnarphna ïa u, ym don ba lah ban ïarap. Uwei ruh ym don ba lah ban ïarap ïa u, namar baroh ki heh ki haiñ ki la pyrshah ïa u. U la ïap halor ka diengphna. Bad ynda la pynhiar ïa ka met jong U Jisu na ka diengphna, tang ka jaka tep ruh ym don. Ym don jaka tep. Ki briew sha America ki don la la ka jong ka jaka tep ki hap thied. Ngi shane te dang ïoh ei, sha nongkyndong lei lei tep jaka la jong, tep jaka balang ruh ïoh ei. Ha ri America nga la kynmaw Father Aaron ba u kwai ha ïing U Blei por ba i dang im, ïalam ïa nga i ong, Leo, ale ngi leit peit ïa ka jingtep jong nga. I la thied ka lum jingtep, tang ba i ïap pat ïap sha Kerala, i ïap dang mynta ar snem sha Kerala. Te kito ki por mynshuwa i la ïalam ïa nga ka lum jingtep jong i ruh. Te hynrei U Jisu pat um don tang ka lum jingtep. Lum jingtep balang ruh ym don hi re, lum jingtep la jong ruh ym don hi re. Bad kumta la dei ban shu pan kylliang ïa ka jingtep na ka bynta la jong u. Na u Joseph Arimathea uba la ai ei ïa ka jingtep jong u ban tep noh ïa U Jisu. Haduh katta ka jinglong rit jong u. Ym don jaka ban tep. Hap pan kylliang wat ïa kata ka jaka ban tep ruh. Hynrei mynta, hadien 200 snem ba U Jisu u la ïap, bad U Jisu um don shuh ban ïeng ha sla pyrthei, u don tang ha ka bor jong ka jinglong Blei jong u. Nga ong ïa phi, baroh baroh kim pat leh ïa U Jisu. Baroh baroh ki dang kynmaw ïa U Jisu. Bad ma phi ruh lada phi don hangne mynta ka sngi, ka dei namar ba phi ïeit ïa U Jisu, dei ne ym dei? Phi ngeit ha U Jisu, dei ne ym dei? Phi shaniah ha u, phi kyrmen ha u, phi dap da kata ka jingngeit kaba phi skhem haduh katta katta ba nga te ngan leit duwai noh, ngan aiti noh ïa lade sha U Jisu. Don bun ki shem ïa ki jingeh ha ka jingim, ynda ki la kut lad ki ong ngan leit duwai noh. Kumba ngi shait ïohsngew ba sakhi ïa kine ki taïew ba la dep, ngan leit duwai noh, ngan leit pan noh na U Blei ïa kata ka jingkyrkhu bad ka jingaiei. Bad ki wan ban pan ïa kata ka jingkyrkhu bad ka jingaiei na U Blei. Da phi peit, kylleng sawdong ka pyrthei ki diengphna ki ïeng mynta ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ki diengphna ki ïeng ha ki ïing mane, ha ki skul, ha ki jaka kiba kham kyrpang, ba ki briew kin peit ïa ki diengphna jong U Jisu ha kaba ki ïoh ïa ka jingshlur mynsiem. Ki ïoh ïa ka jingkhlaiñ mynsiem lyngba ka diengphna jong U Jisu. Ha man ki duwan jong ka Balang Katholik, ngim ju kñia mass lada ym don diengphna. Haba klet diengphna ngi sa leh kumno? Ngi ki phadar teng teng jingbun kam ngi klet diengphna. Te ngi da leit kumto sha ki nongkyndong, ba wat shane shatai ruh don diengphna. Teng teng te don ki sister, ngi ong sister ai kylliang diengphna jong ki. Ma ki sister sha teng diengphna barabor mo. To crucifix ym dei ruh diengphna. Diengphna te dei tang dieng beit kumto. Hynrei kum ïa une ba don hangne ngi ong crucifix. Une u diengphna u don bad ka met jong U Jisu. Kiwei ki balang ki buh tang diengphna suda, cross ïa u, cross, tang diengphna. Ngi ki Katholik ngi khot ïa une crucifix. Ha ka ktien phareng, ktien nongwei. Ha ktien Khasi te ngi shu ong beit diengphna hi. Lane ngi lah ban ong diengphna ba don Jisu, bad diengphna ba khlem Jisu. Hynrei man ka por ba ngi kñia mass, dei ban don une crucifix kaba pynpaw ba une u Khun jong U Blei, ha ka dur ka long kumno kumno ruh ngim khuslai hi, tang ban ong ba une u Khun jong U Blei u la ïap halor ka diengphna na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Para Khristan ba ïeit, kata ka dei ka jingïap jong u Jisu halor ka diengphna na ka bynta jong ngi baroh. U dei u Khun jong U Blei, wan sha kane ka pyrthei, ki briew ki mutdur ïa u, ki la leh beiñ, ki la sympat, ki la pynphong pansngiat shah, ki la pynbah ïa ka diengphna, bad ki la sah ïa u halor ka diengphna. U la pynrit ïa lade haduh katta, tang namar ba u la ïeit palat ïa ngi iwei pa iwei. Bad kane ka dei ka lynti kaba U Blei u kwah ban pynim ïa ngi lang baroh. Ka la don ka jingjia history ka kitab Jingkheiñ, ha kaba u Moses u la ïalam ïa kita ki briew sha ri kynja. Kine ki briew ki long kumba long ma ngi hi, ïa khñium ïa U Blei na kawei ka por sha kawei ka por. Kren beiñ ïa U Blei. Phuit ngi la ngiah kane ka jingbam, kane ka manna kaba la ijli, kaba khlem bang kajuh shi kajuh bam man la ka sngi. Hangne ri kynja ym don um satia. Bad nangta pat ki ong, kane ka ri kynja me la wan ïalam ïa ngi, ka bam sohkhaw satia. Ka jaka kaba shit, ka jaka kaba ngi la thait mynta, ngi la sngew jli ïa kine ki jingbam baroh khoit. Ka khñium ïa U Blei. U Blei u la sumar sukher te ïa ki. U la ri, u la sumar te ïa ki man la ka sngi. U la pyndap, u la pyndiang, kim don um wai um noh mawsiang. Katta ruh kim ïahun. Kim don jingbam u ai manna, katta ruh kim ïahun. Ki la kwah doh u ai ki ar khiar ki ar khlaw kiba bun ruh, katta ruh kim ïahun, ki la khñium ïa U Blei. U Blei u sngewdon re kumno, u pynmih da ki seiñ ding, seiñ ding mut ki seiñ barit barit. Ki shu kynthih thar thar ki, puh tnak tnak ki briew ki shu ïap, ki shu ïa kyllon lut baroh khoit. Da ki seiñ ding. Ngi tu wei la kyllon ïap, wei la kyllon ïap, wei la kyllon ïap, la ïa tieng lut baroh. La ïa ïap lut hajar hajar ngut uta u briew. Bad la ïap te ki rangbah ki leit sha u Moses. Ngi ko pa Moses, isynei ïa ngi. Pynkyrpad biang ïa U Blei sa shisien. Phi don ka bor ban kyrpad. Kyrpad biang ïa U Blei na ka bynta jong ngi namar ngi la leh pop. Ngi la khñium ïa U Blei, te kumta U Blei u la pynshitom ïa ngi. Moses hangta u ong, oi kein, phi la khñium ïa U Blei, te to ngan kyrpad na ka bynta jong phi. Ka jingdon jong u Moses ka pyni ïa ka jingdon jong ki nongïalam ha ka balang. Ba U Blei u shah shkor ïa ki nongïalam ha ka balang. Na kata ka daw ka balang, man ki balang ki don ki pastor, ki don ki tymmen basan, ki don ki rangbah balang. Ngi ka balang Katholik lei lei ngi don bun jait bha ki nongïalam ha ka balang. Ngi don ki dikon, ngi sdang shuwa ngi don ki riewniam sister, ki riewniam brother, ngi don ki dikon, ngi don ki lyngdoh, nangta ngi don ki bishop, ngi don sa ki archbishop, ngi don sa ki cardinal, ngi don sa ki nuncio, ngi don sa ki, ngi don khadduh kharwai sa u kpa u kpu. Kyrdan, kyrdan, kyrdan ki nongïalam ïa u paid jong U Blei ha kane ka sla pyrthei. Kiba long kum u Moses. Bad u la ong, hooid to, wat khuslai, ngan sa kyrpad ma nga ha khmat jong U Blei. Ma ki ki ong ngi la leh pop, ngi la kren pyrshah ïa U Trai. Te to duwai, ki la ong ha u Moses, to duwai ha U Trai ba un weng noh ïa kine ki bseiñ na ngi. Te kumta u Moses u la duwai na ka bynta ki paidbah. Bad U Trai u la kren biang ha u Moses, to ym lei lei, nga sngewsynei ïa ki. Namar ki dei tang ki briew kiba pop, ki briew kiba duna, ym lei lei. Moses, phi thaw noh uwei u bseiñ ding. Thaw kumto u juh hi barit, uba raikhoh, uba jrong. Thaw kumto bad sdien ha ka nisan, ka jaka ba jrong, ba ïohi lut baroh. Sdien ha ka nisan bad kyllaiñ ïa uto u bseiñ. Bad nangta kito kiba peit ïa uto u bseiñ ding ha ka nisan kin im. Ki bym treh ban peit kin ïap. Sngap, kata ruh ka dei ka jingai jong U Blei, kaba tang kiba sngewrit kin im, kiba sarong kin ïap. Kiba kyntait ïa ka jingïeit jong U Blei ki ïap. Kiba pdiang ïa ka jingïeit jong U Blei ki im. Te U Blei u ai ïa ngi ka mon ba laitluid barabor ban phai sha U Blei ne ban phai sha ka ktien, ne ban phai sha u ksuid, ban phai sha ka pop. Te naduh kata ka por kiba peit ïa uta u seiñ rnong, ki im, kim pang shuh, kim ïap shuh. Ka bih jong uta u seiñ rnong ba dap ba buh ïa ki ha madan, tang shu peit ïa uta ba don hajrong dieng, ki ïoh ïa ka jingkoit. Te kata ka dei jingaiei jong U Blei. Te kane pat ka jingjia hangne kaba U Blei u kwah ban pyni ba ynda wan u Khun jong u sha kane ka pyrthei, kane kan sa jia thik kumta hi. Sngap hangne. Ha kata ka por U Jisu u la ong ha u Nikodemos, ym pat ju don uba leit kiew sha bneng. Lait tang uta uba la wan hiar na bneng, u Khun jong u briew. Bad kumba u Moses u la kyntiew ïa u bseiñ rnong ha ri kynja, kumta ruh ïa u Khun u briew dei ban kyntiew, ba baroh kiba ngeit ha u kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Phi ïohi hangne, kaei kaba kren ha ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 21, ka dkhot 4 haduh 9, ka kren biang sa shisien ha ka kitab jong u Ïoannis, ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 13 bad 17. Ka ktien jong U Blei kam ïap. Ka ktien jong U Blei da ki hajar hajar snem shuwa ban wan U Jisu, la don ki jingjia puriskam. Ïa kine ki jingjia puriskam wanrah biang ha ka por jong U Jisu. Ba U Jisu u long kum uta u seiñ rnong. Kum kata ka nuksa ba kiba peit sha u seiñ rnong ki la im. Mynta pat kiba peit sha U Jisu ki la im. U seiñ rnong u dei tang u seiñ ba la phah da U Blei ïa u Moses kum ka dak ka jingkohnguh, katba U Jisu pat u dei u Khun jong U Blei uba don ka bor da la jied ban pynim ïa ngi. Ym shuh tang haba shah buh bseiñ, hynrei na ki pop kiba bun jong ngi baroh, ngi leh pop aïu, pyrshah aïu? Kiei ki jingpang, kiei ki jingshitom, kiei ki jingeh, kiei ki jingjynjar, ma ngi baroh mynta ka sngi ruh ngi wan sha U Jisu. Khun jong U Blei. U seiñ rnong dei tang ka dur ka dar pharshi. Ha kaba U Jisu Khun jong U Blei uba la ïap halor ka diengphna na ka bynta jong ngi, u wan ban pynim ïa ngi baroh iwei pa iwei. Ha ka shithi ba nyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth ka lynnong 1, ka dkhot kaba 18 ka ong kumne: Ka khubor jong ka diengphna ka long ka jingbieit tasam ha kito kiba jot, hynrei ha ngi kiba la mad ïa ka jingpynim ka long ka bor jong U Blei. Nga pule biang. Ka khubor jong ka diengphna ka long ka jingbieit tasam ha kito ki ban jot, hynrei ha ngi kiba la mad ïa ka jingpynim ka long ka bor jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka diengphna ka long kaei? Ka long ka jingpynim bad ka bor jong U Blei na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien biang ka shithi jong u Paulus kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 23 ka ong: Ngi te ngi pynbna ïa U Khrist halor ka diengphna. Ngi te ngi pynbna ïa U Khrist halor ka diengphna. Ka khubor kaba pynthut ïa ki Jiw bad kaba pynpaw bieit ha ki Jentil. Hynrei na ka bynta kito ïa kiba U Blei u la khot, bad Jiw bad Jentil, U Khrist u long ka bor jong U Blei bad ka jingstad jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. O, ki briew ki kren beiñ ïa ka diengphna. Ki briew ki bym pat sngewthuh, ki briew kiba dei ban jot, ki kren beiñ ïa ka diengphna. Mynne nga dang ong ïa kajuh ka jingïathuhkhana hangtei hapoh Lum Mawthei ba ngi don ïa kato ka diengphna ba ngi leh burom mynne ka sngi. Nga dang ïathuhkhana shaphang kawei ka jingjia kaba la thoh ha ka Christian Century Magazine. Ha kaba uwei u phadar Wayne Lyngdoh jong ka North Carolina hapoh ka ri Amerika, uba don hajan jong kawei ka beach kaba kyrteng North Myrtle Beach. Te u long uba riewblei bha. Bad kumta u la pynïeng lai tylli ki diengphna. Kawei diengphna ba heh, pynïeng sa kawei sha kamon, pynïeng sa kawei sha kadiang. Bad nangta namar ba ka dei ka por Lent, ka por jingkynmaw jingïap Jisu, te u tawah sa ka jaiñ ba ïong. Kum ka dak jong ka jingsngewsih, kum ngi shait leh por ïaid lynti diengphna, tawah sa ka jaiñ ba ïong baroh lai tylli diengphna. Nga la janmiet, une u Lyngdoh uba dei u parish priest jong kata ka parish, u la ïoh ïa ka jingkhot na kawei ka office kaba kyrteng ka Chamber of Commerce. Chamber of Commerce. Bad kata ka telephone call ka la complain ïa u phadar. Phadar, ngi la ïoh ka complain na ki tourist ba shuwa ban wan shane shapoh ka beach, ki ïohi ba don lai tylli ki diengphna hapoh ka parish jong phi. Te ki briew ki sngewsih ban peit ïa kito ki jaiñ ïong. Ki sngewsih ban peit ïa kato ka diengphna. Namar ba ki wan shane sha beach ban enjoy life. Ym dei re ban wan ban sngewsih. Sngap ma phi, kata ka dei jingpyrkhat briew. Ki wan shane ban enjoy life, ym dei re ban sngewsih. Te uta u phadar u ong, sa leh kumno te ngi hapoh parish te jaka la jong te ngi leh katba mon, phi shato sha beach te leh katba mon, te ngi hangne te ngi leh katba mon. Te ki la shu ïakut kumta. Kita ki nongpynïaid sha beach ki la ïasngewsih. Bad u phadar u ong ngi te jaka la jong te ngi leh katba mon. Na ka bynta ki Khristan la jong kiba wan sha ïing ma ngi. Na ka bynta jong ngi ruh mynta ka sngi, nga ong ïa phi, lada kiwei kim treh ban ïoh ïa ka jinglait im lyngba ka diengphna, bad ki kwah na sien ban ïoh ïa ka jinglait im na kiwei pat ki source jong ka pyrthei, ai kin leh katba ki mon. Ma ngi kiba ngeit ha ka diengphna jong U Jisu, ba U Jisu u pdiang ïa la ka jong ka snam na ka bynta jong ngi, ba U Jisu u shah shitom na ka bynta jong ngi, ba U Jisu u ïap na ka bynta jong ngi, ngi ruh ngin shaniah ha u. Ngin ym dei ban duh jingkyrmen tang namar ba ki Jiw ki kren beit, tang namar ba ki Jentil ki ong nonsense, tang namar ba ki bym ngeit niam kim ngeit ha une U Jisu, ba ki ngeit ha kiwei pat ki jingngeit jong ki. Ai ma ki kin ngeit katba ki mon. Na ka bynta jong phi bad jong nga, kiba ngeit ha U Jisu, bad ka jingïap jong u halor ka diengphna kan wanrah ïa kata ka khubor jong ka jingpynim na ka bynta jong ngi. Para Khristan ba ïeit, ai kein ha kane ka sngi kaba ngi kynmaw ïa ka jingïap jong U Jisu halor ka diengphna, kan pynthymmai ïa ka jingim jong ngi wei pa wei. Ba lada ngi la klet ïa U Blei, ngin kynmaw ïa u. Lada ngi la leh ïa ka dak ka diengphna tang ban dep rukom, naduh mynta ka sngi ngin leh bha, ngin leh janai, khnang ba ngin ïoh mad ïa ka jingpynim, bad ngin sakhi sha ka pyrthei ïa ka jingïap jong U Jisu halor ka diengphna. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen. Jong bakhuid jong me. Ngi kyrpad rit ïa me ba men ïalam sha ka burom jong ka jingmihpat ïa kito kiba me la siewspah da ka dieng jong ka diengphna kaba ai jingim. U ba im bad ba synshar junom la junom. U Trai un don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu Blei ba don bor baroh kan ïaid halor jong phi. U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. To leit shuh, ka Mass ka la wan.